Kipulit kapascha bit house nek step ka khat khandai jerik ujemang arjar arpunriu kelio jingtip ya jingdon ka wei ka met yap hakwata jo tnat forest kabadan Apollo Hills marpursha bat ka Buddhist temple nagleng kipulit hadin ba kelio jingtip kelahir bran sha ka tei ka jaka ban pej bat kilalap ya ka met yap ka jong wei ushin Rangbah ha ka ba ka met kalapot ki pulit kapascha bit house kila pentip segi crime scene unit halor kani ka jingja bat hadin kato kani por ki pulit kala syamti berano ya kamet jong ni briew shan nigrims ban pendap ya ka postmortem bat kiwei ki jingdon kam. Yo. Oi. Oh.